Komisi Benta man ai kejing kershan ya kejing dawa jang ke All Khasi Mekhalaya Tourist Taxi Association ke Khun Nyotrap National Awakening Movement khnam. Menta kasi ka handai tarik unai luar kan lek punya kendu ya ex-step member in charge jang treat jang ke KHDC ubak jikor merthong ban pensngau syau ya kejing u jing nam de kunyen nyongnya tourist taxi ya kejela. Habakran cekila pathai khubor working president jang ke khnam ubak Thomas Basa Ulang maka je kedua ya ubak jikul mathong ka de namar maka council ka dong ka board ban check ya ki trading license jong ki kali ki man sabar jela ha ki jaga ba ki jaga ko ka pathai ki don kata ki bahab apo usam jong ka ki HDC ulang anglu ba ki kali jong ki beri ki man sabar jong ka jela ha ba ki rung ban kamai ki don shadu ki jaga jong ka pathai ki ha apo ka kendon an jong ka trading by non tribal regulation act si jakan desba san husau ulang anglu mana kaliang juga khnam la bun teli ki siti kala penher sya menteri ramba ka jela banyak keren halo ketai kamar hendai kemjio alat banyak kendu bat baru la ongru ba kum molong metahi kini ke sarkar ka simbek ba imat kinam snap yenoi noru bat kinle kat bamban kaliang ka jongi haka ngi kwa ban penpau ba na kaliang ka jongi ku ka sengi ngi penpau ya jing kersan halo ka jing dawa jokini ki tourist association ki jongi ban khaklat no ikini kali ki bamdei registered Meghalaya lani ki ptak ban bar ban kamai lailan sakit tourist spot ki bodan po jala ka jongi kumu faidin khandiat na kaliang ka jongi kum ka seng ho arja khanyo nila le e study ka kerpang ban but nuksa ya ka jingyai lenti lang na jing penya yang ke po sikim bang ila pharu da ka representation cha ka sarkar ka to por haka bang ila bu ka jing dawa ka jongi ban khang no ya kini ki tourist ki banabar bakim dei bani olat ban rung shado kini ki tourist spot ban pensanget oki hang no ka jaka ka baka sokar ki ibet khrang ba ki kali ki jongi pada kin yo ban kit pada yakin nak itu ki jaka sya ki tourist destination ki fair ban haka to por na kaliang jong ka government jong ka jela ka jongi ru kira na kaliang ka transport department kila dep ban lek ban pej ya kata ka sampel ma dan negara karu company sang te support sikim bat kira alap ba hang kiru ki kimju ailat ini kali ki banabar ban lek chadok ki tourist spot bat ha ka bakhaddo hi haka neutrik munai fek ar de khatpara lamba ka sithi ka ba number com/trans/enf/nrifo/arjar-khatniu/arpulai nakaliang jong Commissioner jong transport ulah betha ya borok kini ki district transport officer ban check ya kini kali ki bawan nabar hak itu sport ke jongi bat ngilak community ba kani ka kampung kan urlong no bat ka handai ka wan no election bat kani kala susah no kala suja no kunto dan kalian ka jongi menta ka sti ka jingwani kendu jongi ya ka district council lemba jongi trade kedai pi halor kini ka nogrem ba na kaliang ka jongi ngisau thu balada kini ki kali kamai ki banabar kilet shadu ki jaka tourist spot le ki jaka jgo kai pertai banya kamai tamut ki ha ba ya pok ki kendon ain jongka trading by non tribal regulation ka kandai spasan pusau tamut ki wan ban kamai sene na kata kadaw na kaliang ka jongi ngilawan kerpat EM jongka trade ba intuklar ya kani bat ka discouncil kariban pentikna ba kini ki banabar kam tamen abar ka state kim dei na po ka state ru kim dei ban yolat ban late ban kamai sya ki tourist destination ki bodan po ka jela ka jongi kanang ba kanong rim jong gani ka trading my non tribal regulation ka khandai spa san pusau ka badai ban yada ya ka khai ka pateng jong utrai ri trai muluk kan ne bat ngi kimilin ti banakan nakalanta kanang ba kino ki ba penken ya ki kendon an ki baladon apa ka council ka district council kan simi ki senjam ki babiang ban khanglat ko mi gini ki jajbre boleh gitu ka order bami pi kani ka sithi ka bami na kaliang transport commissioner ha babla tha ingin ki district transport officer ban check ya kini ki suspicious vehicle ni kita ki kali ki banabar ki barung ki tourist station ka ja no ka dawi ka dei ba hadin ka to kalawan collection kalawan no ka sarkar ka bathamai ka bong yong ka MDA 1 nadu tu kapor wat lada na kaliang ka jongi ngila tho henry kamdon kanu kajing mi na kajing tho ka jongi bat kumba ka pau mentahi le si habang ibu ijing dawa ki pair sang ni ke MDA government ka la ban wan ra kajing mentoy ya ki pat ba hi ngi iba kilong le noi kilong sap
kalau mengikran jaki beriu bon skor teka kam dan jum toy sui ai kai dei katai baka du no Nila pun bah ketika serta MDA tu wah itu nak. yes kene ka sarkar MDA ki ba penduk ya kene ka rai kebal ami ne kalian ke transport commissioner's office au ar jar khat phara nyotrik banai bar Jadi ke asuransi nak iya. nakaliang jong UM trade ulah ong bon discuss bat ki officer jong dis council ban pet ya ki lat kilenti bakai baka dis council kala bande and nangi gi ai jimot hi ba ngila ngin phaidin kendiat ba don tu ipor ban nakaliang giseng balang kala yang angke hapo tengar ang tie ban cek ya kini kali ki balik sabo macu tu kawan ka jing pentut Henry ke dis council kala hi ban le ya kata ban cek ya ki trade license jong kali kiba le si kiba dabar kiba persyang ban le si tourist destination kiba don hapo sekti Thailand kiba kiba don hapo pun sam jongka ke CDC kita ki dijinga jemut bat ngin ap milen tiba ada hadin by EM3 la ong ngi ban sa discuss sabat ki officer ban wat kirak den ting ngin ap milen ti kata hapo Kamar bahkan ikan. mileng ka jong ngi la de Marsin 1 ka sarkar ka bathamai ka MDA 1 ho arja khat phara ngele tho in continuation ya kani ka sithi ta sau sandali Henry kasuja be composition sino ngila kwaru ban ikendo yo siam Henry man bang itho sithi ban pan appointment ngim jio te ban rung jiwor ka kamra jong siam te kalong ka adu kata tangi tip kata ngimla ban rung jiwor te ban pan dapan appointment ban ikran ikran madru ngim yo lagi thor ka sithi ru kasuja te kani ka penpau tang ka we ka mindset bakane ka MD sarkar kala right tang ka we ka rai bang inum snap yunu ngin le ka bamon kadi kata ka nong rem jong kadi ka sarkar ka pemerintah bat kidak kising ki thau sakatahi